Geschawa, Niawan Shamekokpa, Niawan Isnegyame, Umpoleu Jongkajingpa, Shaduan Jongmekotwai, Dajikmen Badagarwai, Dajingin Iwanaiti, Lajingin Lajik Shakri. Bakui. Amen. Kajinya ye jong try jong yu Jesus Christ. But kajinya ye jong ublay. Lemadinya slong jong umen sim bakui. Kindon boro ringkat pat pi baro. Ringkat bat piru. Sementara sengi haka balang yerke ya ka sengi burom bakrau jong kamet berkas namu kres. Kidan bun ba ki kampla ki belajar ka balang jungi lengba kamet berkas namu kres lengba ka yukaris bakoi. Ngila banyatu si bun ba iki Henry hakane kapor ngam terai kan long advisable yingi ban yetu ikitaki jingja jingkam kiba kayu karis kale hakajing im jong ngi ki Kristan hakabalang salonsar ngako ban kan mawi pi tang ko ki jing ong jong we u pastor u benihin bawat lam de u Katolik u de na kabalang Protestan Henry hakawi na ki jing kren jong u hapo New York City u ong bun ba ki kampala ki ja hakabalang Katolik namar bakidon ya kayu karis bakoi Bonsin ngakwa ba ngin puson hato ngi kita ki Kristen Katolik ki bedon ya kene ke sakramen daitang mangi ki bedon ya kene ke sakramen jong ga Eucharist hato ngila ken kor ya ka hato ngila le do im do yap ban poi sha ka Eucharist pokoi kene kede kajing keli ki bangi hab ban bu halade kajing keli ke bangi haban puson halade hatung nyukor ya ke Eucharist bakoi bawat u pastor benihin bomde na kabalang Katolik usong tu ya kajing kodor jong ka Eucharist bakoi baduong ki kampala babun ki ja kabalang Katolik dei tang namar ka Eucharist bakoi legalong ke ik basungsi de bunsin ngabat pi ngilong kum kitu ki sendran ngilong kum kitu ki apostol kabangi pulih ha ka gospel jong Yohanes kelenong ka bandriu habau disu kren syapang kamet berkasnam jong u wong kitu ki babam ya ka do jong abat ka badi ya kasnam jong ki niyo ya ka imam jukut bun ki sendran ki petno namar ki ong kum no ngin bam ya ka do jong breu bun sin ngabat pi ngilong kum kita kum kitu ki sendran kum kitu ki breu belajar ha ka gospel jong Yohanes ngimla mudur ngimla sungotu tin namar kata kadau ko men ko para nakapenta kita ki jing plot ki jing duna jungi nakapenta kini baro ki jingle ki jing kam jungi kamtam ka jing bam kain dor jungi ya ka Eucharist tungin ya kubur ken bangilong ki nong pop kenang bangilong ki bala kre ban le niam ki jing maya bakoi ngapla hau blei bedon bor baro badapi komen ko para bangalale pot shibun da ga jing perkat da ki tin da ki kam da ki jing le klet da ga jing le palat junga da ga jing le palat bakrau junga namar ka chang ka pale ka maria bkhoi ka bayai sa ka thei suti ya ki engel badi ki rukhoi badi ya pi komen ko pa banduai na ka banta junga how try play jungi ublei bedon bor baro ni snayingi Baranala mabi ki pop jungi unyalam yangi sya ka jing bam jukut. Amen. Try
don burom Bangis ngau yame Try ko play simple Ko padon korbaron Ko marway upa ko try Jesu Christ Ko lang rodu play Bakit di popetay Tup yang kajikirpan Tus ngau seneyangi Leitang mami bagun Leitang mami utray Uway bahag lita mami ko Jesu Christ Mami bayay long blame Hajing yalong kaway Malumen simbakuy Ada burong upa Amen Tungin ya duay Miduay na kabentajungi baro Bangin yo ya kajinya da Kamtam hagani kapor kajing kelai jong kamariang Bun nengi ngi yo pang Bun nengi ngi don Kijing syutom hagaliang kamet Bangin yo ya kajing koj Market pang ngi duay bangin yo ya kajing koj jong kamen sim Bangin song tu ya kajing kodor jong kayuk haris bakoj Kabalong Katelong berketenrai jong gaji Kristan jongi Ngiduay na kabenta Kibapang kibashitom kibdan hapo hospital Haki ying kisem jongki Bau try hakayu karis pakoy Un kata eki Un pankoy iki Un ai heki kajingkoy jingkia Ko try Jesu Christ Mela ai yangi kayu karis Bakan long kajingkan mau Ya kajin shitom berkajin yap jong me Ngi mane ye me haga sakramen Jong kamer berkas nam jong me To ai bada kabaya bamlang ya ka Ngin ya teli bat ya suk para mangi Bat ya lam yangi baro asya kahima jong me Ha beneng Ha ba me im bat sun syarengkat baru kupa badu men sim bakuy Ublay junom la junom Amen. Kajing puli na kitab Genesis. Melkisedek ulawan ra ukpu batkawan. Hak itu kisngi Melkisedek usim kasalem ulawan ra ukpu batkawan. Ulalong uling do jong ublay bahalor tam. Te ulakurku kedo yau Abram berulaong. Long balakurku u Abram da ublay bahalor tam. Unong tau kebeneng berkakendau. Baan yaro ya ublay bahalor tam. Ubala aiti ya kinong shun jongpi hakikti jongpi. Kumta u Abram ula ai hau ya kaba ship Pau nak aka baro. Kaktin jong utrai. Ngis ngamu ya blay. God may you praise clouds and shine. Inong shun poja jong u blay u wang u try jong
Pendem nang shun jong mi hapos la ja jong mi Ublay ulapen yari ma jong mi nakasiyon Tengki nang shun jong mi bano to men sen sha juno Kane yu kis baon sen sha Kajing pule nakashithi baningkong Paulus bakhuit Shaki Kristan hakorin. Ko para ngalayop diang na utray ya kata kabangala IT patengru hapi. Ba utray Jisu ha kata kamit ba la shet kelaya ula shem ya ukpu bat enda ula dep aingu ula kriya ya bat ula ong. Kene kalong kamet sanga bala ai nakabenta jong pi. Tole ya kane ban kan mau yanga. Ha kajuru karukom ya kakuri. Enda lala bam ulaong. Kane kakuri kalong kajutang batamai. Ha kasnam jonga. Tole ya kane nabakatasien bapidi yaka. Ban kan mau yanga. Namar katasien bapin bam ya une ukpu. Bat pindi ya kakuri. Pin penmenta ya kajing yap utrai. Tat hadu ba unwan. Kaktin jang utrai. Ngis ngamu ya blay. Ubalahir na beneng uong utray jar ubabami une ukpu un junom. Utray undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pule na ka gospel bakuit kat kum ulukas. Kaburom hami kotray. Ujisu ula pediang sngobhai ki pahat ba. Ula kren haki syapang kahima ublay. Bat ula penkoit kat yakiba don kam. Habakas ngi kas dang no. Ki kadarngut ki sendran. Kilawan syau bat ki ong. To pa no ye ki pat ba bakin yo leit syakishnong bat ki jakarep pemarjan. Bat bakin wat jingbam bat kajakasa. Namar kani kalong kajaka kabakenja. Henry ujisu ula ong haki. To ai mapi bakin bam. Tiki sendran kila pai ketin. Ngidon tang santeli ki kpu bat arteli ki dok ka. Mekwa bangin lek tit jingbam kat ungne upai. Ladon kumbasan hajar ngut ki beriu hangta. Ujisu laong halaki sendran. To pensyong ye ki san po shi kenhon. Ki sendran kila lek kumta. Bat kila pensyong ye ki hamadan. Ujisu la shiem ki santeli ki kpu bat ki arteli ki dok ka. Ulak mit syabneng, ulak kerku yaki, ulak dia, baru ulah ai haki sendran bansam haki pajba.
baro kila yabam haban rakadang. Bat kisendran kila lum kat arsyang kilang kot lengkai ki batam. Ka gospel jong utrai, ka jinya ro ia meko Chris. Te kumbang gila kren meneh ha kamai phang ha kalampang. Kas ngi burom jong kamet berkasnam ukris bat ngi osngo na kijing pule baro lightly kijing pule ka benengkong na kitab Genesis sipang kumno u Melkisedek wanra ayo kupu bat kawain namar bulong ulung do jong ublei u bahalor tam bat ha kijing pule ka paar na kasti jong benengkong jong u Paulus apostol syaki Kristen ha Korin u Paulus apostol u yetu sipang kumno la seng ya ka Eucharis bakuit bat haka gospel kumno kata ka Eucharis bakuit kumno Jisu ula ban penkela ban le kampela ha ka jing im jungi kata ka jing kordor jong ka Eucharis bakuit ngakwa ban sedang ya kene kasngi puson jungi halor kene ka liturgi jong ka tin ublei da uwe i jing tu khana ngam tip ka dei ka basisha ne ka basu ya thau ki briu hendrei ngayo na po internet laong bakadon kawe ka kmi kabdon saungut ki kun shinrang saungut ki kun shinrang de ha kawe ka sngi ka ai yau bitor Coca-Cola ka thit na yo ka ai yau bitor Coca-Cola hau tau barang ba du hau pa he du ka ong pe kun shim yau ne ka umso Coca-Cola song ba ya sam mar ka ju na ka benta bro ki para jong pi besong tu kun ka kali do kun ong hoit mei ushim yo tau betar Coca-Cola upli bat marwe hiu di lut ploin klem doni issue ka kami ka i ka ne ka wan shu ka ong are ha bangal ong ime ban samar kaju iki para ju me bali me di lut baro mem so sun ei na ka banta jung ki me di lut marwe me bol he utau kun ong hoaj me ngala samar kaju tang bajunga dei shatrai du kabah jonga gadai syatrai du yan lek kumnong hap di lut kenang bangan poi sya kabah jonga kum kata kecing sosen kum kata kecingnya sam kampoi ha ke imlang ka saklang jungi kampoi sya ha ke imlang ka saklang jungi hendai penban habangi pek ya ke imlang ka saklang jungi dei kata keba ki bahalor jungi ki bahe ki rangba ki le ha ka jaka bakin sam mar kaju kidi lut baro kat kaba don haki imlang kasalang kat kaba kiyo kidi lut kibam lut ki kwan inshalade kamdei kum kata ke jing sam kamdei kum kata ke jing ai kaba ujisu ule kaba ujisu ai tak tahu mentak sengi ngir ke ya ke sengi yang ka Corpus Christi ne ka met bat kasnam jong ukris kaba ukris usngosen ai bat u ai yangi Wai yang kata kebha jungi, lah kadai hatrai ne, lah kadai pedeng ne, lah kadai clear tu, uai, klem bam marway, klem bendon kam marway, uai ialah kamet berkasnam nah kabenta jungi. Ujisu uai bat usam, mar kaju nah kabenta jungi baro, ai, yau padar makri wong padar makri ne marbo ukam sengat, ukam lengkot ngan ai kambun ong kumta. Lane, itay na marbede klungan ay tang kintiat. Uji sum ong kumta. Henry uai mar kaju. Yala kamet berkasnam. Uji su ula dap dak jinis isen haka gospel kebengi. Pule mentak sengi yok sngoi kata. Uji su dap dak jinis yak taki beriu baro. Nak kata katau uong ya kisenran jungu. Le nak benta jungki. Kidontang santli ki kepu ban artli ka dok ka gospel ka ong. Wong ki sendran le na ka benta jungki. Namar ki sendran do ki sosen na ka benta kita ki pajba ke bedon hakato ke jaka. Habau jusu la dep batai ka ketin jong ublei, habau dep yalap, habau dep penkoit. Kalau dia ke porjang mit ki sendran do ki sosen tak dau ki ong yo Jesu. Song bahasa kenrat. Sange no pa ki pajba bakin lek chala ki shnong lane sya ki jaka bedon ki jingbam bakin lek tit jingbam kenang bakin nom yap tangan
namar kia dap dak cintan barok sisngi Henry kata kapani bagi sendran u kilong kibe isne Henry jusu ong iki kampat biang ba pinso isne na kabanta jungki le na kabanta jungki wong le na kabanta jungki hang tu ngi ya ka ikhtiar jong unong nyalam umdai tang ubriu uba isen Henry ubam le unong nyalam udai ubriu ubayu ka kerdu jong kiwei ubayu yak jin sitom jong kiwei uso sen yaki bat na lor ka jin sngo isen ule na kabanta jong ki hang ne gen nyihaban puson hato ngilong kinong nyalam lani hato kinong nyalam jungi kilong kibe isen ni hato kinong nyalam jungi ne ngi kinong nyalam ngilong kum uto u hamen barang bakdu jong jin tu khana jong amene uba lumlut nadong sedong na ka bentai lade uba kwan nya lade ujisu peni hingi ha ka gospel ka benta ka singi usngo sen na ka benta ki pajbur na ka benta ki tu ki bapang ki basitom ki batlot ki rangli ki duki ki kunswet ule kampla na lor ka jin isen ule ru sakakam na kata kadau kumong ipi udai unong nyalam na kinong nyalam ki babahatam ngiyok sngo bunsin kumang ong mene mo ngai isen bai ito ngai isen pi ba pilong kumta ngai isen ki briu ki ba yo mat ha kene katai ki bun ba ki briu ki ba kren mo ki ba kren Henry atong ngile na kabanta jong kita hakitu kipor ba kajala jungi kayo amat yaw ni kunyang covid bon ba ki beri kuang ani isen palat Henry atong ngile ngi hang neru ngi don kum kata kajin sungo mo habala klat kamtam bala klat Dr. Sailo bala kanja lut bun ki beri ngi yo sungo ha television haki YouTube jungi baki mio jorchu ke hospital kam nyam shu ngarung ong ani nge isen palat hagwe sngi we rangba iba Peter Molong ong nga padar kambyang tang ka pisngo sen hinrei le tingis dang ya ketu corona center hoy ha ka banon kong kalong ke ka ba sitom kalong ke ka ba iba pien ni don hang ne iba war nyarap yang ni nyai kublei layo klungru congratulations ngile ki nyarap babon kiwan ngisdang ikam iberit Henry ublei ule ikam pela ki bahe penengkot yak tu jinja hang ne poyut sentar jungi namar ngisngos ngile ka kam pela kawan ngila yarap ya pun ba kinong pang klem da shim wat shinayaru namar ublei ule kampla kumba ule haka gospel ka bangi pule mentakasngi ki apostol ki sosen uji suhu ong eki mapi le ki wanra kita ke santeli ki kupu artli ki dokha bat pi la ben sah du san hajar ngot ki breo habangi sosen ngi haban le kata kabangi osngo naka gospel kabangi pule mentakasngi kaneken komen ko para kapani sai kedar baka gospel bau jisu kabalang kamhun ya kajin sngo jungi Henry nyihapan peni daki kam ladangi sosen ladangi don kata kajin sngo kumbas ngo ke sendran kumbas ngo jisu ladang ngile kumta ki kampla kinja bat kinurlong hakajing jungi kadon kawei ka khana sipang arngut si para kanitip trai pelayo sungo namar kadai kajing tu khana ka bala mandai bah kini ki arngut si para marot ngut isenrang uwei udai ubadang marwei ubam padon lok padon kun uwei pat ubala don lok la don kun la im kilai im laki jong kiing tangba namar baka kemi jong ki ong ngadon tang kawei ka lengka na ka benta jong pi pinya trelang pinya kata lang hak tu ka lengka badanda pilayo uso okubau kau pihak panya sam
namar pimyesa hakaju kiyeng pihak penyesam te ki sngap ya ka jingong jong ka kemi bat kile kamta kirep kiryang hakaju kejaka bro argun sipara bat anda ladi kapor ban ot yo kubau khau ban lum yo kubau khau kidle ya kata bat kiyasam mar kaju mar rangkat hakawai kemit utau panau benang marwei uperkhat halade wang wow ngadon kat ne ki khau ki kebatang marwei ngan la ban bam kumno kat kini ki khau ki keba tengah tharai ngan li ai yo humen jonga tang bala tang ali ai khamat jung klempep unom priang namar unsa kan mau ki kintin jong imei te hakapor men mit ngan ra kini ki khau ngan likbu chakatiar jong men jong awang te kum tau le man la kamit usim si berni ar berni khau ku ba jung likbu chakatiar jong men jong uni men ru akaju kapor uperkhat yala deu ong wow ngadon kalok ngadon kikun nganumpoi dia kajin syak tengan kalok junga kan sak penbiang kikun junga kin sedang tre yusu ngandang yo yusu sibun ki kema ki khau henry tu para junga kalok rumdon kikun rumdon ladin jabo upang uhitom unyu an eu khau ku ba em kane kamlong ngan likbu yo khau junga siberni lah kumno man la kamit siing jungu ti maur ule kumta ta kajing isnei na ka bentau para ule ya kata te baro sisnem asnem upara ule bu siing jung humen ule bu siing jung upara ki klem ya tip ndala poi men step ki ibo khau ku ba dap i hatiar jung ki tat ha ka we kamit bedum benai kat ba kidang ya lej bandik bu ya kita ki khau ki keba kiat tengku ha po lenti pada bayar tengku hap kita ki keba hamadan ki yu i yak dur khamat jong iwe bat dak jing kemen ki yap piam hakim lang kasak lang jungi kat no kan long ka ba so kemen ada ngila ban nyelek kamta lata ki do ki badon ki bm ki perkhat na ka bentau beduk barang li ki barang li roh haju kapor ki perkhat na ka benta jong baro ka perthei kan tap ta jing kemen ki mat jong ka jing kemen kin jau kum bajau he ki arngut si para henry kini kamja ka imlang ka lang jungi na kata kadau don bun ka jinya sungosi tiko para kristan ka jing keli hakum kene ka sngi kalong hato ngilong ki basngo isn ei patato ngile ei ada ngi sungo isn ei na ka benta ki wei hato pilong ki ba perkhat na ka benta ki wei hato ngi perkhat na ka benta ki wei haba ki beduk ki rangli ki bapang ki basitom ki wan sengi ngi ongi ki kumno hato ngi sosun ei na ka benta jongki bat ngile ei na ka benta jongki ublei u jisu u sungo isn ei ngi hadu kata na kata ku mangong bene u ai yala ka met bat kasnam na ka benta ka jing pen im jungi uklem so isnei bat don na beneng uong aning isnei teu padar Michael namar udeu nong pop klempep ladau jisum le ei ngan poi shadu jok henry jisu le ei uwan na beneng shaka kendo uyap lor kading pana bat ingi yo ya jing pen im usngo isnei bat ule ei koi galong kemi kabala yaplut ki kun ki ti jong ka baro ha ka jin so kenja ha ka jin sngo temang ka mensim ka ongan le kumno perlok banyak keren ru umdon ha wei ka sngi kan mau yo tuta ubenang ban keren te kali cedukan kali tit yo ne tuta ubenang ban keren parot ka kali no to tradukan ka no ka dor jung ne parot ubenang ban keren jung ne tuta ubenang ban keren utau tradukan uong khatsan hajar kong tang baya pi mar phila temen ngan ai sipo hajar klempan dor syu katit sipo hajar kay lam siing kara ai usiing ndala poi ying kebu hakaru man kasngi ka kren henry new tuta new parot jubab sikentien ru hadin arsngi kali syu try dukan kong methok new parot nang ban kren try dukan uong em kong lada pibu ya kan jingking new tuta new parot un hiar un kiu bat un kren ni pi katit san hajar ya kata jingking kali bu kapelaj yo parot yo tuta
nak ta kasem ukiu hiar ka kren uklem kren ha ka sing ka babut kalik komplain biang suprai dukan ko ong pek pitok neu tu taum kren utau trai dukan namar bokwa bandi gitar cungu wong em kong tit sakane ka sok padoi lau syong ngane sok padoi un sakren tit ya to sok padoi ru san hajar ra siing bu utau tu tau parot usyong tang bau klem kren chicken tin ru Pasuki ni uparot haka cakaban un syong un sedin sok padoi usyong kop hakaru namaru utlot uswai kali kalong kami galai pai biang sedukan ke ong pek utu parot ngalak le na dong sedong ngalak tit ke jingking ngalak tit sok padoi hindrai kren penban mentah usyong kop haru uklem ki syu tu tau trai dukan ong yaka hatu pila ai bam ne em ke ong em dia haba pim aibam kum no un kren haba pim aibam kum no un kiun hiar haba pim aibam kum no un syong sok padoi ka jingbam ken kong ka ba important ka ba kordor ki tit inu jingbam ai jingbam pat ka lek kum ta ka ai jingbam ututa usdang ban iem usdang ban kren ka jing kordor jong ka jingbam ujisu tip ya kata ya ka jing kordor jong ka jingbam ha ka jing iem jongi na kata ka daw uai ialah kamet berkesnam. Berkat bangnya dan bam ya kamet berkesnam jong Ukris ngin klan. Ngin lak ban ong em ya ka simpen shoy jong suj Ukrai. Henry ladangi absen na ka bam. Kamtam na ka Eucharis bakoi. Ngin plot ngin suai ken. Ngin namlak ban kren. Bat ngin ong hoaj kat bau suj uong yang abad depi. Namar ngin don ka bor ka sor. Ngin don syuk ka jing klan ban ong em ya ka pop. Ujisui i ya katakin. Na kata daw kumba ngalong epi mene ha gospel jong Yohanes. Ujisu dalade yuong. Kado jonga kalong gajing bam. Kasnam jonga kalong shisha ka jindi. Gospel jong Yohanes kalanong ka bandriu kadakot ka basan-busan. Ndai syua kata wong jar ki babam ya kado apat ki badi ya kasnam jonga kinyo ya gajing im junom. Gospel jong Yohanes ka basuternat pa kalanong ka bandriu kadakot ka basan pusau. Hato pi kwa ban klan. Atau pikwa ban ong em ya kacing pensoy jong su Ukraine bam ya kamet bergas nam Ukres pinsaklan enyero yo Yesus Kristus Tungin yang ban ngin ye pelaya la kacing ye Kajin duai kiriungej
Tungin ya kerpat ya ublei ukpa jungi. Uban nadu basdang kapor ulapan kre ya ka kam jing pen im yangi kibreu. Kajubab jong pi kan long. Atrai tu sha skor I kajing kerpat jongi. Atrai tu sa skor ya kajing kerpat jungi. Na kabenta ukpa bukho jongi u bishop jongi kiling do bat ki catechus bakin dapen kre bha ya kanu ka kam ban le na kabenta gajing penim ya kibreu tungin ya kerpat ya utrai Atrai tu sa skor ya kajing kerpat jungi. na kabenta kani kerempei kristan jongi baman kasngi utrai ngindop pediang da gajing sngongo ya gajing khot sngoba ukres bangin sha hikai bat en penkot bat ba en besar da u tu ngin ya kerpat ya utrai Atrai tu sa skor ya kajing kerpat jungi. na kabenta iwei pa iwei nangi bangindup ken mau bakat haba ngi pediang ya kayu khares ngi te ya ladi ban ie ya laki henmen para tu ngin ya kerpat ya utrai Atrai tu sa skor ya kajing kerpat jungi. na kabenta ki kristan ki basyong jengai na kayu khares bakin dup sngu thu baklem maka kin sakut ha gajing jot kamen sim tungin ya kerpat ya utrai Atrai tu sa skor ya kajing kerpat jungi. na kabenta ki breu baro bakin dup sngu thu kumnu ukres ulapan kre ya lagi jing ai na kabenta jongki wat laki don ha kapop khnang bakin dup kala bamud batkin priang yaki tungin ya kerpat ya utrai Atrai tu sa skor ya kajing kerpat jungi. Ngidwai naga bentaga jintmu jong ikong yola mukim. Bain don kamet kabakot kabakya. Ngidwai naga bentaga jintmu jong I pas kabiam. Kajintmu jong I korbin gayang. Kajintmu jong I silbarius sari. Kajintmu jong I Matius nongsig bat kiwe. Kibay shim benta bat ngi hagane ka Eucharis bakot. Makin yo ya kajing kerku jong ublay. Tungin kerpat ya utrai. Atrai tu sa skor kajing kerpat jongi. Kokpa ukun jong me ulo ai lade ka Eucharis bakot. To yarap bangin ko ngu. Banle kat kum kajing I jong u. Da ka babret lut ya lade. Haka kam syakri yaki himen ki para. Ngipan ya kane daw kris utrai jongi. Amen. Amen. Wasyong mishim ni jintrwa. Wai komen ko para baka jingkinya jonga ba jongpi kan long ka papriang hon nakmad ublei ku pa badon bor baro. To try yang jingkinya mati jongpi nam ta jing ka jing to ini nya ka balang ku ju baro ka wei. Kok pa to pediang ye ki jing terwa jong ka ne ka yeng ka sem jong me. To penwan lang ba jong ki ya ka jing suk ber ka jing long ka wei. Ngipan ya kaneleng bau Yesus Kristus utrai jongi. Amen.
utrai undon rengkat bat pi Rengkat bat piru to kentiu ya laki donun Ngi kentiu yaki sya utrai tongin ya ai ngu yo trai kan rat u blei jong i ka shong hok bat ka dei kok pa ko blei badon bor baro bat bam cukut ngile bahaban ai ngu ye me bor bor bat haki jaka baharo leng bau Jesu Christ utrai jong i kat bau dang shong ha kamit balaki senran ha kajing bamit bakadu ula terwaya la kamet bat yala kasnam kajing ai kabapen sngo bahaya me ula ino hangi kayu karis kum kajing kan mau ya kajing sha shitom jong u bat kum kalat badon bor ban pen im ya kibriu hadu bakut kajing ihem jongki leng ba kane ka sakramen mep sayangi bat pelong yangi ki bakui da ka ba penlong ya kibriu baro kawei kayeng kasem ha ka hajin i ngihiwan syakane kami bandup kala ha kadur kadahar jong ukris tina mahar kata da kajin sungongu ya kajin ik hadu katne ngiya solang bat ki angel lembat ki riu kuik baharo ha kajin ruaya ro jongki ka bah klem kud melong go bukuit ko dry ka tamay jong ka jingkuit baro namar katangi karpan yame do pen kuit pen kantang ye kini gijin terwa jungi da ka bapayong mensim jong me kum ka umjer halor jongki bakin dup kololong yengi kamet bat kasnam jong utray jungi u Jesu Christ ha kapor baladino iu badala ka mons ngau bahawlap diang ye ka jinsha shitom ula shim yau kupu bada ka bai ngu ya me ula kedia ya u ban la ai ya u halaki sendran u ong to shim bato bam na kane pi baro namar kane kalong kamet jonga ya ka ben IT na ka benta jong pi hagaju karukom endalalaya bam ula shim ka kuri bada ka baingu biang yeme ula aya ka halaki sendran uong to shim bato di na kane pi baro namar kane kalong ka kuri jong ka snam jonga jong ka jutang batamai bat bam jukot ya ka ban penmi na ka benta jong pi bat jong ki babun ya ka ban map ikipop to le ya kane ban kan mau yanga
Kajin maya jong kajin nyet. Sin bagi bam yume Bami dinala hingga kuri Iben braga siap jong bekotrai Aradu Namar kata ngi ko pen menta ya ka jinya ber ka jing mi pat jong u ngi terwa ha me ko try ya ku jong ka jing im ya ka kuri jong ka jing pen im ngi da ai ngu ai dem namar me la nyo ya ngi ki ba bit ban yang ha khmat jong me bat ban shakri ya me da ka bas ngo rit ngi karpat ya me ba ngi ki ba yo benta ha ka met bat ka snam ukres ngin long ki ba pen ya tali ka way daw men sim mo khoi to kan mau try ka balang jong me ka bala priang hasat lak ka pertei but to penjanai ka ha jing ye ringkat badu Francis ukpa ba khut jungi u Victor u Bishop jungi bat baro ki lingdo to kan mau lemru ye ki men ki para shindrang bat kan thei ki bala yo thia da ka ba karmen ye ka jing mi pat but ya baro ki bala klat no ha ka jing isen a jong me to priang ye ki sha ka jing shai ka khamat jong me to isen a ngi baro ngi karpat ye me Kenang barangkat bat kamaria te soti bakuit ke kemi jong ublei. U Joseph bakuit ukurim jong ka. Ki apostol bakuit. Bat baro ki ukuit ki belapen sengo bahaya me pateng la pateng. Ngin dub long ki babit banyok bentalem hakajin im bam jukut. Bat ngin ya ro bat bendon burom nye me. Da ukun jong me u Jesu Christ. Da u lembat u bat ha u. Kan long ha me ublei ukpa badon bor. Hagajin long ka way jong umen simba kuy baro kaburom barkajin yaro junom la junom amen kumbala hukum ingin nong penim bat kumbala hikai ingin dagak tin blay ingin nut ban om kupajon iubahapneng Kan long ka bakut ka kerteng jong me Kan wan ka hima jong me Kan long ka mon jong me Aga kendo kumbahap nem Tu ay hangi menta ka jikbam jong me Kapala kasih Batu mabiangi yaki rengkang jongi Kumbangi ruhi ma Yaki bales niu yangi Barwan yalam yangi Shaka jing penjoy Andre to bella yagi Nagamasniu To pelai yang ingi kerpat kutrai Nagi jing sniu baro Haga jing spun jong me To ai jing suk jing sanya kisngi jongi Kenang badaga jing yarap Berga jing isnei jong me Ngin like boro-bor na kapop Bat ngin yo jinya dana ke jinjan jar baro Kat bangin ang ap milanti ya ke jing kermen bakuit Bat ke jing wan pat jong nong penim jong i u Jesu Christ Namar ka jong elong kahima Ka jong me ka borbat ka burong Junom la junom Ko try Jesu Christ me balong ki apostol jong me Kajing suk nga i happy kajing suk jong nga ai happy Wat pe ki pop jong i Henry kajing jong kabalang jong me Bad ha kajing spon jong me To ai hakai kajing suk berkajing yatali ka way kum kamon jong me Mame uba imad basan syar junom la junom
Amen. Kajing sukutrai kan don borobor ringkat bat pi. Ringkat berpiru. Tung ini teruai kedak kajing suk iwe pat. Kajing suk bat pi. Hakmi ukun lang broad jong ublay. Hakmi ubakit noy ki pop jong kapertay. Sukitu ki balakot siya kajing kawai jong ukun lang broad. Ko kan rat ngolong masyuk hok. Henrung hapo ka ying jonga. Henrei syong tang kaktien. Kaman sim jonga kan sakya hi. Kamet kasnam ukres kan ringi siya kajing iembam jukut. Amen. Kamet kasnam ukres. Kawai kajingit priang kamet bat kasnam lebat tuken mau yanga
Yameku Jisu Ngimane Yameku Jisu Ngi pendon burom Yameku Jisu Ngiro ya kamet berkesnam jong meku Jisu Kamet berkesnam jong meku Jisu Ngi pendon burom ya kamet berkesnam jong meku Jisu Ngi sungongu naga benta kamet berkesnam jong meku Jisu Tu ngin ya duwai Kokpa ngila pediang ya kamet berkesnam ukun jong me Ai bakani kajing bam kan ya rap ingi bangin ij laki men ki para kumbau Jisu ula ij ingi ngi pan ya kane dau kres utrai jongi utrai undon ringkat bat pi ublei badon borboro unkur kuye pi ya kaying kasem jong pi pada ya kajing temu babha jong pi ukpa badukun bad umensim bakuid to ya leit suk kamas kalawai ngis ngongu iau blei